Lele, pikalan. Kanda pitharai karne ka bisa. Kali jauh na kane. Ba, ka hospital te kala ajngai nang ni. Binti aswa hang ni hadu nda de por kamu. Sister, hapsi ukat no ma? Ka sarkar kala siulut ikijing lut jing separo. Namar man ka way pa ka way ka minsim ka long ka bakordor. Ngina kaliang jong ka Jaintia Students Union. Ngila wan poy hang ne po Superintendent of Police. Ban foil ya FIR halor ka jingjia ka bajia menen. Kaba ngila yo I badon ka public hearing jong ka Shri Siman. Ka ay ka bang yo I menen kalong sisa ka dakas de ngala bang gasngi ka badum bahaga jingim jong I kum gino ilam. Bat ka jaj nru jong I barok ka wai po ri Jaintia. Ngim jumat kum gini kijing sya alek bor kijing sya tombor nagata ka daw ngina kaliang jong keseng imban se de ban bo daga FIR menta how SP jong ki is Jaintia Hills District kapapalong hingi ban bo igani ka FIR nila yo I ika ay kabajia kijing sya tombor gopon ba kaliang jong ka police department ro kamsam le AA ta kibon gi bantah ni kaliang keseng yo I ba ngimut ban lek participate ya kata ke public hearing penban ila don ki police force ya yo jingtip ba ki wan nadu na po garu ki pa ki police force adu 1000 ngut bawai ki jingkel lipat akwa ban bo ba balai sepok border tang si spa aspa ngut kini ke sorkar kam don police kini ke penisai ba kini ke sorkar galek silang khamat galek bor ki briu jongi jingi dai bat kini ke FIR ka bingi bo menta gasngi kamin hingi bo na badai attempt to murder Piyo ingi kum ginong ilam seng, kibriu, ginong rap, ginong song sonong jong ilaka nong kali, kiwait iseng bahalang, kijing tumu jong iban lai public hearing, ilai balong peaceful, ikwa ban participate ka public hearing, penban nila sa akang lenti, hagi police department, kamtam hagi tagi mafia, pila I hagi social media, bagi ra hagi tiar penmensaw, ki kawang mau, hababon lagi member jongi, kila mensaw jor bah kening ipenrem jor ka sorkar ba ki pulis ki badon hang to akajing sisa ki dai ban ai jing yada ki dai ban long neutral penban ki supai ki kawang penban ingi ya ki pai ba de tiar gas kini ka jing tray ki pulit bat ki mafia ngimla ban priang dalai lelo kadon ka Supreme Court ruling bawat ka pulit department baki yo ikum kini situation ki dai ban control penban gini la tray ya gani ka sorkar NDP kim sem perkatsu ibri jongi ka sakawe ka point ni bo ang ni ka FIR mentagas ni yo iba nakaliang jong kini ki ibriu jong ka Shri Simen ki agent jong Shri Simen kila ti yaw taw surak halat tongseng kini ka bomla ban pidiang dalai lero em kumno ko ngakwa ban bo jingkali ka PWD department senuja ke PWD department tiong ba penbahay ke surok penban kita gi briong tay gi lekat sebaman kini ke penisai badon kai na kai selendat maka sorkar kala kontrol lut gi department kam kain snap show yo I wat kitu wat kawai kalong kumiro kamumut ban let support CSC ndrei nakadaw bagam let lenti show kamban se man khakon hazam surok kini galang ka jing siaw si ingi kum ka jai benreu skawai ga banta ipait ba nagaliang jong ki police kila target di konlung di target di gilong kumi target di member jong ni min saw to ba balai ga sorkar kapan kang persa memar kumba ong home minister ngi yo I ga statement ba ginong persa aru kila ban wan hang tai ban persa penban gani ga sorkar ka le da kumwe ka gibu ga jinggar pad hapo ka SP office bakan sim ya ane ka FIR ka bay ngibo baka any kadai ban sim kti halor gani ga benta namar lada ka any
kam sim kti ni kam sim kya halor kane kam hang ni kengin yo I ka ain galong siliang ne nei kilek siliang khamat yano sekawai ga benta ngakwa ban kondem do chief minister Konrad Sangma home minister chief minister ubat iga forest department home minister ubat iga PWD department bat ko home department kini gi lightly department kini gi jog gi bru kila persang ban le bor gi department iba ka sor iba pait ba open job iki ban pait ban wanra e kata gajing song suk ban wanra e ka development pen ban kini gi bru ilong maki ibom wanra e gajing song suk hapo kani keri jongi ngi nakaliang jong ka join student union ngi penrem ro jing sa kem jong ki dekot jong ka JNC aga jing sisa wat yangi ginong yalam jong ka join student union kila persang ban kem Andre penban kimila ban kem kimyo lat ban kem yangi ga ai ko blai karpang ya ki pait ba ka thai nu beri nyau trep ki member jong ki seng bahalang baro ke jing ni kun jong pi kan mau bangim sam sa rem Andre ke pen I ke mensim bangi ya teli ke pen I ke mensim ba ledeki lek kat bale yangi ledeki ban bor ngi kat ba honor ngi nam randin dele le ro em kini ke dai ke message ke basai sekawai ke kubor ke basai ngakwa ban pha sekani ke sorkar pi penterha yangi pi ban ban yangi pi lek ban yangi kan mau ublai umzu e yangi ublai sebisar tin sayo e kanong kata ke dai ke bah khamado ngana ka liang ke jain tia student union nginam song klik ti em dele le ro em pin ban daga bor ngin yai daga jing start ngin yai daga hok jongi ngin yai daga kata ke fundamental right jongi amdon bala ban khang persa ingi ka jingi ki jongi kumgi jain tia student union bat ki wai pat ngi ong ngi kwa ban ha sai ga ni ka message ba dang ni khamat ka jingi ki ngi kadang dang jur so mlai le la de pikem yangi la de pile le ka ba le kat ba le yangi ro nagbanta ka daw ba jong ka jai benru ngi nam pendem blai nadu tu go made live health ki la yo I lang ba ki social media ya ka jingsa vandalize ne ka jingsa pempait ka kali jongi kam tam ka jingsa so ru driver jong ka ambulance jongi aga jing sisa ka ni ka ambulance jongi kala sisa kala sekri sisa yang beduk wasuk ngapen pau ka jingsa si ka bakrau ba ki pulit badan hantai ki yo I ndre ki klem syuk ki klem le ai ban yada ka ambulance ka dai katay ka kali ka bakit nong pang ngamsung thok kita gi mafia balai gi habban penpait penperai ka ambulance jongi ila ada file ga complaint sedu human rights ila bo ga FIR i kerpat i department concern bakin le ka badon kam bakin yak ada ka ain halor ga jing dai jing sa penpait ba jing sa so driver jongi mdai tangkan ni si bon gi kali gi besak penpait kali jongi pait ba ki mumut ban le setay support public hearing kani ka pani isay ba udah karnang teh uwan hang ni upuni so ngi paradok prasnam itu gi paradok prasnam itu gi baso ngi kan mau ba phile ben ngi sisin ges ngi piru pinyo gajo namar pila le coba pelan nga nakaliang jong ka joint students union haging dai bat kani ka issue ila move support human rights lada menta meneng don hang ni ngin sapai ngin sabo ya kapon ba nagaliang jong SP lad kimle halor kani ka FIR jongi imban se ban late tin mi hang te po high court kanang maka ain kan bisar hok yangi bless